kiba la rai lypa ban kyrshan ïa ka party VPP. Hato rah kti kiei kiba la rai lypa ban kyrshan ïa ka party, ïa ka Voice of the People Party? To kitei, ong kitei shu, ong ki la rah kitei ruh, ngan mut ki shu shongkai. To kat kiba ngi la bri kitei ba shatei sha ïing, ong kitei ruh. Kaba mut la baroh hangne ki la rai lypa. Ki la rai lypa. Te to ha kane ka por sa shisien nga ai khublei ïa ki nongïalam jong ka shnong mo, Bah Rocky Kyrpang ba la don ryngkat bad ngi hangne. Te ban sngap ïa kane ka jingpynshai ka jong ngi. Nga mynne nga phah rah kti, nga peit tang shakhmat, nga kham peit shadien te Bah Rocky rah kti, rah kti, nga kham ïohi. To mynne lei to. To, te mut hangne ngi la ïa baroh ngi la ïa rai, te ngin dei pynskhem ka vote ha kyndong ruh ka dei ban long kumta mo. Ñion dei ban da thikna ba ngin ñion ïa utu u budam jong u prah. I don iwei i tymmen, ngan ïathuh ïa phi nongkyrshan jong nga ha ka por ba nga ïaleh election. Bad ka dei ka sien kaba ar ba nga ïaleh na ka por kaba mynta. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Sa shisien. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Wan nangtai mo. Por kaba mynta. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Sa shisien. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.